Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Executive Member ka KHADC Ubaderu NDC Kamra Constituency Uba Tebor Lambatha Ula Plie ya ka Kamra Klas Jong Skul 7 Hearts Hamaulai Thlong ya ka Kamra Klas Shna na ka MDC Skhim ha ka jinglot ka balai lak tengka ha ka ni ka ju ka sngi Executive Member Ula pen ku buram ru I ke khna puli jong ka ne ka skul ki bala pas ba ka examen matring bat kum jo ye ki khna ki bala yo khusnam ha ke inter school district level dangshen habakren ha ka ne ka sngi na ka liang UMDC ula pen pau ya ka jing sngo kumen bandon bentalang bat ka skul ha ka jingai lenti jongka bat kum balong menta ka ne ka skul kala ki shaprang bat bon ki samla puli ki la pau bha la sa khilang ha ka ne ka program de urang ba snong uba telilang melem omlong ki nong hikai ki khna skul bat ki wei Kau ngai tempau di sungai Plie, ini por tamu ya banwan por 7 school, mantapan IT ketika school classroom, jaga bak school kerja penkam, kena kerja penkam, jadi por ni Plie, ini mau man IT sekolah, cuma batu, tanpa. Bedak jemput kap dan IT kelas semua. Suruh buat, apa yang bisa? Ayo ni apa? Environment. Ini ikut tembus kelas. Ini ikut kelas negara bisa. Tak, ya mau, ya. Dapat.